halum paring ban pensuk iki try snong khmi lenti ban sedang tray kam ke hospital haki benai ban wan. Peli Menteri Ketenat Animal Husbandry and Veterinary uba AL Hek ya ka Loyola Block ha Saint Xavier's College Ot. Penpau jing sngau khia onong yalam ka Congress halor ka jing bom shai ka rukom penrung kerteng thep vote ha Meghalaya kintu uba Manuel Badwar ya ki nong shong shnong ban yai long ki bahusiar. Bat kut no ka Limpung Baby League Football Tournament baningkong ha mau diang Ki khubor ki babania kinong shong shnong jong ka lower but upper lumparing shen kin sayo jingmentoy na ka lumparing mini hospital kam primary health center kajaka sumar ka badan shipotali ki jingthia kabalakmi lenti bakan trekam no ha ubnai no pra lamang ban penlut yakani kajaka sumar hakador ka ba saw point khalai klur tingka kani kajaka sumar kan syakri yaki laitli ki dorbar shnong batla jurip yaka kasni satjan daw MLA ka South Shillong uba san bor shulai haringkat ki he jong katanat ka kot ka khia bat PWD uba shulai ulakmi bnia ru ya santali ki project shna surok PWD ki basyong dor hadu nyo point lai phok lur tingka ki balabu ban pendep ha ubnai rimpang ka batmu ban penbha ya ka let ban let shagi jaka badu na ki surok kali. Lai assurance kakaliang ka health department. Barkadero ka jika ka surprise inspection lani ka joint inspection kan yarap u bat stat ya. Teman hadin ka jia jungo ika ka primary health center jong Lumparing ka badon sipu jingtia bat kalong lai mala ka ba nagaliang juga health department Lumbai kong Rumbai bat GE kili ai ka assurance bagumumno by December lala banhan obar no saka snong saka sengentei ka bomun supai ba bagin pli no ba no ka mini hospital. Menteri Ketenat Animal Husbandry and Veterinary uba Alexander Laluhek ula play ya ka Loyola Block jong ka Saint Xavier's College Ot Southwest KHASI Hills ha ka jingalang ka ba ipo iping ka blapin iru ya ka jingruai Mama Mia na ki samla puli ha ka ni ka jing penkop burom ladon lang u Deputy Commissioner uba B Maulang nong yalam ka BJP uba M Kharkrang u Principal ka College u Father Augustine Sunny ki samla puli ki kimi ki kpa bat ki riau pau khmat jong ka than ha ka jing kren jong u uba hek ula yaro ya ka college kabla penkop board ki samla puli leng ba ka jing kintiu ya ki sap bat kintu ya ki ban kiu shaprang. But when I've seen today, they are really very self-confident. Everybody has self-confidence. Every one of you. It is so talented. And I really must put a record start to congratulate to each one of you. I used to tell in other school, when I to attend the other school in Shillong, another part of Shillong, I said that when you are sending your students to study for any academic future career, you should have the demand-driven. The demand-driven market today is very important. The students should understand which field, which subject to study where the demand-driven are available in the market. So that is very important. Uba Manuel Badwar nong yalam barangba jong ka Congress ha Meghalaya ulapen pau ya gijing sngow khia halor ki jingbom ya bet ki bala ban mi ha ka election ban wan da ka bakdaw ya ki mat kum gijing le arsap jong ki nong the vote ki jaka sa thok bat ki kirteng ki bala ja ha bakdaw ya gijing kren jong nong yalam ka Congress u Rahul Gandhi halor ka jing tu vote uba Badwar ulakin tu ya ki nong shong shnong ban long ki bahusiar but where ya ka election commission ban pentik na ya ka jing long khut da ka babatha ya ki officer ki badon ki boot level ban ya shimbenta na du tenrai katba unong yalam jong ka Congress uba ban phira basayong moj ulapen scam ya ka jing kular jong ka seng ban beteng ban trei klem ki MLA bat kin tho ya ka jinga trei lang jong ka BJP NPP da ka bakenno ba baro artli ki seng kimla ban ya pher.
Balai kan ni kata yang ni apa Meghalaya ro situ ipi. Kemedang menen lu yang yu iba wat ka ECI jong Meghalaya ro ka ai jong jubab. Kita ki jong jubab ki ai ki keli penban. Te masuk tu bam let's say ka handle jong tu ka social media jong ki let's say kempenyak ki nang ni penyak ni wei. Tambah sulong no ba ni khap pikir kam banyak kan mereka ni baik dia di bantim ha amal ban la ban manipulate kau ni gila ban manipulate ke kam tam ni buat pan deh jadi siapa pun kam bakla la syah di nombor kesuan kesinsar ke ba miham Layok ban kem ya sangut kinong Bangladesh, ha kaput India bat Bangladesh, ha Southwest KHASI Hills. Ha kabahnin kesi layok ban kem saungut daki sipai BSF, ringkat kajing yarap jong ki trai shnong. Katkum ki telong kubor kini ki brie ki larung sya upur sam jong ke India, da kajing temu ban le iki kam runar, bat wat ban let syaki wei pat ki benta jong kari, wat la ya kalinti rung ompat la ban pentikna. Menta ka step layok kem biang sa wei pat, bat katkum kajing ya thu ka jong ki, kim don tang sangut Henry ki don hadu nyau ne prangut ha ka ba ar ne laingut ki dang light pet. Kajing khandra kadang ya chakmat bat ki BSF ringkat bat ki pulit Meghalaya kila shim khia ban kem ya ki badang sa. Hadu kani ka por ba yo ikani ka khubor la penkit ya baro sangut sa hospital ban sha sumar. Kinong shong shnong jong ka shnong tenrong wa ladeu lause so lat nong jele bat ki shnong ba marjan ringkat bat kaseng long keme new nong ston kila penlong ya kajing yakhi hadom saw dangshen ban persha ya kajing tmu shna bonded warehouse kajing yakhi keblas dang hakapoh nyo beje min step kala kentop ya kinong yalam shnong bat kinong mi khmat jong ka imlang sa lang kibla pen paw ya kajing sngokhia halor kajing kta ka warehouse ya ki samla bat ki pateng ban wan kajing alang pat ba kalakut dakarai kabaya menjur lang ban persha ya kajing temu bat ban IT ya kajing persha ki bapura. Tenamar ba balai bagi persha ya gane ba hakan ga jaka bawan bu ya warehouse kan kampaje na ka sonong ton ba kawiru ha ka bari ba ka warehouse ka bajulong ba dala ki wan bu ka warehouse hane laraje ki ki jingklumar hapo jo ka warehouse na thai na kaleng jong ka police department ro kan kham sitom hi ban wan patrolling hagan ka jaka na kata ka daw na kaleng jong ni kum ki sinjok no sa charge i persha jor habede berkane basa ka wiru ka jingmot jong ka warehouse hi ka jingmot ba ai ka warehouse kolong ban shalan ker tang chi ka store dei bangi julat na ka por ka por na kaleng ki snong ke balayo i ka warehouse ro i ba ki babori ki bawan thitkiat be an na kini ki warehouse tena kata ka daw swaban sa poi sa ka jingklumar na ka jing snew Bana kalian jong ki noksen charge jong inem ko aban mi ginu ginu jumar. Ka Meghalaya Diploma Engineers Service Association lane MEDEA kelaple ya ka Western Zone jongka ha West KHASI Hills da ka bapenya ri jing traikam jongka ha kathan ya ka jing yalang thau zone ka balapen long ha PWD Road Inspection Bungalow ha Nongston la yo i ya ka jing jet ya ki nongket kam bathamai jongka bakin thup ya president uba checking snaitang u vice president uba Boniface Nongdhar bat u secretary uba Marki Nongrum harengkat bat ki shupomut ki dekhot committee kinong yalam ka MEDEA central body bakin thop ya u including president bat general secretary kilai shimbenta hakani ka jingalang ubha khongkneu ula banjur baka thong jong ka MEDEA kalong ban kirshan ya ka jingkieu jong ka tanat bat ban kintieu ya kishnong ki badon kam jing yarap Kajing yalang pensengau pat ba kabapai khmat halor kajing yada ba kajing pen internet ya ka mintedu belatip kum the lifeline of the people lapen long ha dorbar hall chilyang raj da ka seng treman sengau bha ka khut ya ka wa mintedu hashwa jong kajing let mi akhmat ka National Green Tribunal ha New Delhi ha ka arpu artrik unailar layalam de president uba kru lamsa lan ki pariat kane kajing yalang kalayo ya kajing kersha na kinong yalam shnong kikin hun penne ya ki dokha ki riu temen bat ki seng shnong la minjur ya ka resolution ka bakintu ya ka NGT banyadan benta bat Jainta Hills Autonomous District Council ha kajing persyang ban yada ya ki wa ka KYKWM kala khot ya ka sarkar jilla ban pelat ya ki skim thung ding ha shilenter ki surok ki ba marjan bat kani ka wa
แต่ยุลนักนิการายองนี่ก็ยังเชื่อมีนักวับบนกี่เวชน้องกี่สัญมันไปกินท้ายกี่วับบนวันนี้ก็ดูกี่บารับละแต่ยากลำดองกี่ว่าในนี้วิญญาณตีในบรรดาวิญญาณคนนี้ให้ตัวว่ากันนี่ก็เคสก็ว่าท้ออุปจัยจาก NGT Principal Bench แต่กันนี่ก็อัพวิจารณ์กัน NGT ฮานิวเดลีตัวกันนี่ก็อาร์ตumlai August แต่ฮัลโหลกันนี่ในเรื่องยงกับยาลังโกมันนี่แต่ประคาดีว่าบันตานฮะกับว่าไฟล์กับเฟเดเวตช่างกับ NGT Jungai kumba sanpo kilometers na nong ba Shillong, kasnong nong spung, kabahap hapo kahima nong spung. Kalapen kre ban pen kala ya gajing itanat bat gajing riuspa jong kiluam kiwa, syaki jaka jongok kai pertei. La itu na gajing don jong ka umbelu ka ba kamper, haki pen tak ba bat gajing don jong ka klau krem, ringkat bat ki krem bat gajing long jong ki mau, kasnong ka don ya ki jaka ya gejat ki ba kirpang, bat ki jaka syong kai pengat. U acting sordar uba J Karmandai ula penpau baka dorba shnong bat kahima nong spung kilai trei lang ban kintieu ya ki kam jngok kai bat kala panru ik jing kirsha na ka sarkar jilla halor ki jing shna bat ka jing kintieu ya kanika jaka ki trai shnong ki kirmen baka ni ka jing tmu kan penlong ya ka shnong nong spung ka wei na pedeng ki jaka jngok kai ba pau jong ka jilla ka jing angnut ka jongi kum ka shnong kalong ba ban pen internet ya ni ka jaka bat bangin pennek pensa ya kini ki aka ki badon kum ki khana ki badon hagen ne ulum te ka jingmut jong ka shnong hi kalong ba ngin pennek bat bangin pen internet susu ya ni ka jaka yo ne ulum hi borok we khnang ba kan long kum ban kring ya ki nong wan pet kai no jong akai parthai ki ba na shakalang jong ka parthai naka sarkar ni naliang nu minister tu naliang jungi la ya kendo mila pha ya ka jingkerpat ba naliang jong ka sarkar kan ailam ki mang ka ya ka mang tingka na bantaban pen internet la ne ban pen bha ya klenti ya ne ka cloud hi berkwe nila ai ki mamandam Ka Limpong Baby League Football Tournament maningkong bala penlong da ka Rumnan Futsal. Ha ka jinga trei lang bat ka yang ka sem kala kutno akas ngi satjan ha Rumnan Futsal Ground ha mau diang Ka jing tmu jong ka ni ka Limpong ka long ban sandur ya ki kena ki badan sap bat la penlong ya ka jinga lek kai ha ki lai benta. Ka Narampe Academy kala long ka ladu ha karta ka ba hapo pra bat hapo khat artsnem kat ba ka nongpo grassroot kala ra ya ka nam job ha karta ka ba hapo shi postnem. U President ka KSU Ribhoy District uba Ferdinand Kharkamni ubalaya shimbenta ha kajinga lang penkut kumukongsan ula penslor ya ki kena banjai beteng ya kajinga lek kai futsal da kajing snautenat da ka bakdo ya ka lawe ha ka bakin wanra ya kajing sarong ya la ka yeng ka sem bat ya ka jella la sami ki trophy bat ki khusnam shaki ken hod ki ba job Kani ka jing lek kai ka bading kome jong ka first BB League ka berpenyait da ka Roman futsal ka long ka ish ka babenta ka ba nga sobat ai jiro bat kumju uru klem da klet ya ka jing yang sedang jong kini ki ying ka sem jong i nadu i pa jong i bat hok normally ibadai i parlok ka bangayajan bangaburam ha bat kumju ya ka ying ka sem jong kinong sit i balas sedang ya ni ka gym hapo hakte hanong po ka blai Roman fitness gym Kede kawai ka benta kaba ki peni bakumno ila ban ngara ya kata ka jai video ka baklan na benta kalawai pat ka bansawan Ka Catholic Youth Organization jong ka Umroy Sub-District ka bahap hapo ka Maubri Parish kala penlong ya ka annual sports meet ba shisngi hinan ka sngi da ka barakhe ya ka jing yatali ba ka jing long ka way ha padeng ki para dekhot samla la play da MLA ka Umroy uba daman bat lamare ha ka sngi kala don ka jing lek kai football bat ka jing kop tan talai na ka benta ki shenrang bat ki kenthei ki khun samla na ka kti ba ka et kila job ha ka jing lek kai final na ka liang ki shenrang bat kenthei ru kumju kat ba ka tangling bat et kila job hakajinga kop tan telai hakajinga lang penkut lawan yashim benta da uba bandari rinta thiang ubala penkut da kajing sam khusnam bat ubala penkan mau shapang kamen siam yele kai kajingya burom iwe ye iwe
Baby ugol. Mentang inya pet ya kajing long jing man kasun meneng hatura, kajing kriat kalong arpulai degree Celsius, bar kajing shiat kalong arpunyau degree Celsius, kajing sengam kahau-hau mata kasni kalong prapusau na kashispa, kajing hap slap kalong arpu millimeters. Haba pai pat chanong ba shilong, kajing kriat kalong khatlai degree Celsius, bar kajing shiat kalong arpulai degree Celsius, kajing sengam kahau-hau mata kasni kalong nyau punyau na kashispa, kajing hap slap kalong nyau millimeters. Kat bah jawai pat kajing kriat kalong khat khandai degree Celsius, bar kajing shiat kalong arpulai degree Celsius, kajing sengam kahau-hau mata kasni kalong nyau khandai na kashispa, kajing hap slap kalong riu millimeters. Kala bandon kajing hap slap bamelum bala, bar kajing tiat uperthat habun ki jaka hatura shalong bat jawai. Shwaban poi syaka bekut jong katup kubon inya pet biang sasisian ye kimat bakongsan. Kular ke mini hospital bat ki projek shna surok halum paring ban pensuk iki trai shnong, kmi lenti ban sedang trekam ke hospital haki benai ban wan. Peli Menteri Ketenat Animal Husbandry and Veterinary uba AL Hek ya ke Loyola Block Hussein Xavier's College Ot. Penpau jing sengau kia unong yalam ke Kongres halo ke jing bom syai ke rukom penrung kerteng, tap vote ha Meghalaya, kintu uba Manuel Badwar iki nong syong shnong ban yai long ki bahusiar. Bat kut no ke Lempung Baby League Football Tournament baningkong hamau diang Teparlok kat tungila poi syaka bakut jong katup kubor jingi mentaka janmit, hadu bang India syambiang bat pila syai kesngi keblai pi baro. तीन नई वंदे भारत ट्रेनों को हरी झंडी भी दिखाई गई है. Earlier in the day, Prime Minister Narendra Modi also flagged off 3 Vande Bharat Express trains at KSR railway station in Bangalore. Thereafter, the Prime Minister flagged off the much-awaited yellow line of Bangalore metro station and took a metro journey from RV Road in Ragigudda to Electronic City metro station. During the journey, Modi interacted with the students and